Unong Rwai bapau nam u Akon unwan man piling hoi ka tamasa cherry blossom ha ka khan riu tarik unai wing arajar arpsau. Ka jingwan jong u Akon kan dei ha ringkat ka jingwan lang bat ki Nong Rwai bapau nam kum ki boni em bat ki weide. Kani ka ringsan ni Rwai ka dei bela penbet da ka Roxy EMG ha ka jinge trailang bat ki Akon company convict touring. Ha ka ni ka snem kan don ka jingwa ji kun hun boni em ka Mace Williams. Ye ki tiket jeng kini ki tamasa la bantiet na ka bookmyshow.com bat ka dor jeng ki tiket kalong lai hajar aspa khnai tingka na bentai ki jaka syong pajba kat bai ki jaka syong blakar pang la ni VIP ka dor kalong pra hajar khandai spa khandai.